Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babhatam nagabanta ke jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, aki hospital bahedo India but shabarni. Nabanta ke jingkuli ka jingsio ka barek but pila bandai group ban kuli da ka education loan. Pila aruban chukola ho number kandai nyo saw san riu pranot. Lani kandai pran riu license, arn riu kandai pra. Ki samla ni kisnang waper jong riwar mingi ki buan pulih ni kanong ba Shillong ha ka ap kandai terik jimbang arajal pulai ki lalek I mean CM but I jing kershan yo president jong Voice of the People Party ba Arden Mila pasai moy ubang peteng hadu mentai ke jing sha jing it ba klemput sngi ha parking lot ka badan markham bat ka office additional secretariat Shillong kini ki samla ki asung ba ha ba Arden da ka dur jong uhi ka ba ki lapen chna kerpang ban bu sa jing ken mau ya kerpat iba perston hioi wat ki bro kiba don jidona hakab konmed bro ki wan sakane bana ajing kersyani ba Arden kamtam pilai balong no mikmat bangi ki pajba ila jet tengi kerpari dapi opston to wan se wan ban agar jing kersyan lang yangi ka jabir khasi menta ngi don hapdeng ka jing dum idon hapdeng ka jing khuslai ka jing udit berkat ilong desperate enta kadau ngi kerpan ba pin wan sakane ka jaka ba iba Arden isyat khan ni lagi kun sama ne dang men met ya penbej ni lawan kan ne te kadai ka kamram jong pikum no mikmat bani saj namta jongi ki nong kursa konstitusi chete kadai ka kamram jong pi ban ai kuma pila kular ka por election pikular por election ba pi pinpej ya ka lawe jong kun sama ba pinpej ya ka jing mentoy jing kun sama jongi tenrai menta sai pija keladi ketua parti ba pidon wan lang ni wan ya jan lang magni wan ban kersyan lang yangi wan ban ai mensem lang yangi kenang ba kalong iwe ki jam rew kinyo I ya ka jing teli ke jongi ikon kasi lang ba tang da ka jing teli ka bangla ban job ki baro da yang kata ka karpa de pi ba pinwan kenang syagane ka jing kane ka jaka ba iba Arden chathan ya bun ma kidai kinon na likin kidana ngana senior college ini way badai na Shillong college ba ka way kina ki college ibadan hangne ha Shillong ki badai na kata kathan riwar purfla riwar mini chatai kiawan kenang da kawai ka jingmut da kawai ka menfem kiawan kenang ban kersyani ba Arden nang nes kmat in kersyan ben iba Arden yalam chano in kersyan ben da ban ngi sautu bakan dai ka mat ka badan kam palat yang ngi kon samna bangin aji kersyan lang omdai tangki kon samna wat kilong kemelang pa wat ki nong hayi wat ki ai ru wat ki tokin traktor ki bayo jingmetoy ni ba perston kinwan wan kenang chane kiwan kadang kam pala depi bapuan chane